ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Kajing I kene bo pa on wat het ra jingkel. Kumba pi ne ki beri fi mi ha ki jorong ki line du te kat ni por frei ka tang long early begin la man batai exactly kalau no. Station kene ba ki bo ne beri chung ka khala ne constituency ki kwa ek jingkel undai ka pisa. Di lada ka bor chung pisa hi kanum rekam kita ceklah kan tu. Confidence kadon, Shaniah kibri kadon, kadih tangga tahi, lada kabur sepisah kena menteri ceklah kadon. Ki arngur ki Kyrtong ki balami yakun yag election shiteng samoy ka balalong hamauring keneng constituency kila penpau bagi Beit ka jing ngos kem halade bakin yora ya ka nam job ha ka artarik ubunai naiwing arajar arpuway ka ban long ka sngi ban yo ya ki vote ha ki lai deli ki constituency kata hamauring keneng hamau phalang bat haraja bala Haga jingya keren bat kilat pathai khubor hadin baladap thep ye ka vote Kyrtong ka seng Congress uba Highlander Kharmalki bar Kyrtong ka NPP uba penyait sings aim kila penpau baki Beit ya ka jing Shaniah haki pai ba Nongthep vote hadin bakila peni ye ki so jong ka jing Treshitom nado ki por ki baladap khanang ban penpau ye ka jing angnot baki Don Shisha ye ka mensem ban Shakri ye ki pai ba Nongsong Snong jong ka constituency
Sijit kemalan. Nakaliang jungi kum kandidat jong ke parti NPP soban penpau juga jing ai kublai ki pai ba jong ke constituency hi bol kawai ya ka ba mentah kesni kande kesni ka ba ki pai ba kin sayo banjit mai ya u MLA jong ki na ka mentaban beteng ki babun tli ki kam hakini ki sistem sobanai ke bangsa hakini constituency te kermen nakaliang jongaru aso tenat bang aso kemen dengan yo ban dan hakanika polling station kasnong kabangadan ya kabangan yo ban tap ikavut jonga kermen ru pa ladaki pai ba kin ai ngi kanika lat bangin longkum MLA jongani constituency se ka artarik kabangin sartip ya ka result te kermen ba ngin sayo ban ai ka jing syakri kabak hamba bat kabajanai nak kabenta kini ki sistem saubenai ki uba dangsa hakan kadam kabenta te tan katahi nak yang cunga dan ba haka artarik in sepoi syak thong jingjop Kudu terus kamba. Yo ketik sini ku ba JDP ku ni kuat tu ni ka por ke konsulsi. Hoi kum u MDC mentala news nam shiteng la persyang hai bor barit ban trei ban aji syakri haka kam shnong kam thau ki khna samla ki long kame haki komiti ba fer jo ki shnong te hakini hi nyotali ki snam ki bla deb ngam shimla shong thai se kat bala hi bor barit na persyang te bat habide ba kanika campaign ka bashi banai mentapat ngasoba nilai tristom ban rung haman ki shnong ban rung haman kidong ban pendap ikini ke public meeting ya ka ba nakaliang rajuni ngin la ban pensutu ikinong shnong ha ka be de bat ke kita kimat trikam ke kita ki policy trikam ki bangi dan nam tau pai ba kani constituency ngam so dan jing artatin namal bangi la tristom bat ngilong shai ba lor kanong dream trikam tela da ki pai ba hi ki jet da kata kebakin Beit ya kanong rim trekam jungi ngim artatin bangin poisha ka thong jingjop bat ni kabasa hi jing pen kre kade ka jing pen kre kade jungi kum ki brio bat ni kan maru yu blai jing dwai bat ka jing jet kan de banajro ki don be ki allegation bakum ne kum tai te ngangai iba kanam dan hoi ki shim ke issues jong kine ki shim ke issues jong ka party ki shim ke issues ka ni ka jing long ban pensngoi ki breu ya ka jing persya ya ka sarkar MDA ndai ngim art ka ba singim nampum no ka ba ni kemilanti bakin dan kum gini ki jing kentho hak por election mlalat kan ya ki gini jing kentho kini kilong sibenta kum ke jing yakun ke jongi te ngim dan jing artatien pat ba ki pai ba ki la suthu ki bangi la le pensyai te ngam sngo dan jing artatien ka hati menta
Kacing ele te ka membawa kami kenyat banyak kebangakan nama di kami yang di mereka tidak percaya. Hari pengabat pengawal kita tam yang mana senang. Dan ketinggalan nasib yang kita macam. Kali besar kita. Nomor dua ini idan tengah di Jakarta miele konsumsi miele di kasar kam nomor pening buat ka nomor pelang di ka सरकारी अतंग अतली की कुर्सी के लिए इलेक्शन में इसी दन रहा है